Karukom yo kam ki Longïing ki basa ha them Iewmawlong ki badang sa ha ka jinge kran ban pen kan ria iki sha jaka bayang ka office Shillong Municipal Board kalenti bele cha South for long ka long ka phalla bha bat pen sa lengo na mar ka syuhiar pateng nau Kpa-Ieid show khun Ksiew long uba roy ku person ram u president Kyrwoh trap youth council Habakran sikilat pathai kubor hadin ke jingwan yakran bod uba prestun ten song usembut menteri rang ba bod chairman ka high level committee hakan do pai si joko arp kondai tarik uyayong arja arpusau uba roy ku person ram ulaong bebod ki samla try mulok ki bala ban trei ka kam baju trei ki tegi briu bat kumta di ban Khot advertisement kamangile ekran batu sembut menteri rang ba kalong ba lengba kini ki RTI ngilang bahkan ni kecing trei jong kini ki briu hakan kum ki sweeper kum ki casual ki attendant jong ki kali fair ka along kum kanong genti ke jong ki naman dal adab u Kpa-Ieid yo ukpa dal adab ukpa yo ukun ka beteng sa kene ka kam kumangitip hi kum ka jat benre ki khun samla ke jong ki pardok parsnam ke jong ru kila nuat menta ban trei kene ka kam kila don ki bala bansar ya ki snong ki thau lane ban but ki kali kitnyot bakum ta ter ti ngila kali na kani ka Uniu noyalam uloang balada katenat urban affairs lani ka municipal board kariban pej bagi patrai bat ki hi ki deban board ya ki jing batha ban pen kan ria bat lada kim ko ngo deban weng kam ya ki tani ka sin nada ka sarkar kala arai bakan pen kan ria ngamong pen kan ria ngong ban pha igini ginong tre gi jong ka ban sa kita gi quarter lada don na kita gi bri ki bom tre tengi na kaliang jong seng isu bandawai ka urban affairs baka dei ban terminate ito kontrak jong kila ne ka jeng ai kam jong ki nama lada ngilap kat kum ka RTI li kini gi bri ki dei ki casual worker ki dei contractual worker kim dei hiru ki permanent worker jong ka urban affairs te kam don jing ya ka urban affairs pakan sim ya ka rai ba dei ban terminate ki nama bala de ginong tre jong ka department kim nget lane kim nget ya jing batha jong ka department te kamut ba ka pen ba kata ka department ngatulat lada kamla ban sim kam ki Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo i ya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngengat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo ne ai. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sarkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS ka baha na ka benta upaj ba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilongying nang ni shakman tang da khau 45 Ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya